Kane ka ambulance u ei nu sudi ha u chairman yong kane ka committee. Kam u jingeh ïa ki, um lait ïa kali ki motor u lai u wan de. Bun ki lok u phone sha nga, u ong ïa nga u mynstep nga la thoh dawai o, da kut i dawai, da thoh sap u lai sha doktor, ïa chem doktor, tang ïoh kali re. Em ki lok u ong ïa nga u ka khon ïa nga da mih hospital, ka bei ka da mih hospital, tang wa ïoh kali re lai wan. Tymban se nga hap lai da nga hi u lai thoh, u lai buh. Nga wan lait ne. Tang u myndur o wa kitu ki lok wa ïa u phone sha nga. Ïa ki ïa klam wa nga, te ïoh ki te jingïarap. Tang wa kitu ki lok um ïa ïa klam wa nga, um ïa ïa phone wa nga. Em ki jingeh ko khraw ïa ki. Hei te pynjot ka mynsiem ïa nga. U ong o da ïa u leh ïa ki. Trei rkhat. Hei jong u por wa ïoh ïa ni scheme SAG, wa ïoh na ka central scheme. Ka da ïoh ïa phi ne ka sngi ïa ni ka ambulance. Bun u ong ki bru ïa nga kamno phi ni, hapdeng wa tang ka tulop ïoh phi kam na ka council. Iti wa skhiat hi. Wa bun da ïoh phi katni ka jingeh ïong ïa poh ka district council. Wa tang ka tulop lum ïoh dei. Phi ïoh ïa di scheme central, u ïoh ïa phi bai ba. Pan ma ba na phi le um ïoh ïa di scheme cement. Di scheme cement tang ka fund em dei ka council. I boi ïong phi nga ïoh bu en biam stiang u lei pan i ne. Ïoh cement ne. Ïong cement nang em ko jingeh i ïa te. U ïoh ïa bai ba. Kane ka sngi man pyndap ïa nga i mynsiem iwa kmen. Iwa da pynïoh pynurlong ïa ki jingthmu ïa nga, ïa nga dang nud ka naduh na sniang. Ne ka sngi wa da ïoh pynlait ne kane ki ambulance. Kawi da pynlait ne sdang ha por 9 baje ha shnong Psiar. Kate da ïoh pynlait ha phi heini ha ïew chi san he kawi. U ïoh u jingeh u khraw i ïa ki khon wa duk wa duk ki um biang ki kali ki motor. U em ki hynjut ki chitom. Nang duk ki sa lei thoh i ki kali ki motor u kit i ki ïa i ki hynjut chitom ïa ki um poi hospital. Mut kane ka ambulance shakri ko ha i jingjar ha i jingkhait ïong ki paidbah hapoh ka constituency. Mynta shakri ko ha i te u lai i sha ka rong sha sñiawbha sha kmen. Kane bait bait u shakri ko ha ka sñiawsih ka jingjar. Katba te na ka liang ïong nga ka MDC kyrpad ïa phi kam phi